Kat nugalong ka bakmen nga bangan yo ban kren biang ikaktian ke jong blay shafi man lagasngi bat khamtam banga yo I hadien banga pet ikijing tho baro bat ikijing kren jonga bat iki voice message ki video nga aingu palat yo blay nga sngu yo try bapenla inga bangan kren bat khamtam ubapen shay nga daw mensim khot ikaktian ke jong blay bangala ban wan shafi ban kren ikaktian ke jong blay malagasngi hot kani kam dei ki jingla jong nu kam dei ki jingla jonga kam dei ki jingnang jonga kani baro ka dei ki jing ai e ki jong try but ka dei ki jing khat ba ki jing pensle ka bo mun sim jong play u ai hanga bangandan ki jingla ban skot thu ka tu ni I ki jing shisha na ki ktien ki jong play ngala kren ni ki tu ki nyau tu ki jing bishar but ngala pen kot menin ya ka tu ki jing bishar ka ba nyau but ngala kren ru balai ba play upen sange ila ka jong ka jing bishar la ni ka jing bitar shag ni ka perthei ngalapen I ba ka jing long ten rai ka jong blay ka dei u blay u dei u bamla ya lai nala ka jong ka jing isnai ka jong tinga sngongu u blay ba hadu man ta ka sngingi dona po ka jing isnai ka jong try but abanga kren shapiru nga yang po ka jing isnai ka jong blay nga tip ba kani ka bangan sa kren ni figan nong ka eke ba thamai ka nga eke ba kraw but nga kwa ru ba ngan ong lupai fi shoy ka bangan kren ni ka jing hikai ka ba jrong kani ka jing hikai ka ba jrong ka ba kham jrong le se ka ba nganyai biteng ba nganyai biteng ka kat ba blay ya lamenga tang bangan ong lupai fi ki ba snap ba bidei ka ban penle jing bot bahana mar kini ki bang hikai fi kindai ka spa ba ya ka jing shakri blay kindai ka treasure ka jingin show ya ka jing shakri blay la ni ka jing long man sim jong a jong fi namar ngan kren man ta ka sngi ha kini ka jing hikai jong a Siapang ka wei ka jing hikai kabangan nuot ban ong khambun na preng jinging idon kaman tip ika khambun na preng jinging idon kam ika ban sngu thu jana ika khamtam le lei bangi ema ki sngi ki ba khat du ki sngi ha ka ba ka jing shukor ka jur ba ka jing trai ka jong blai ru ka kraw the day na ka ta ka daung ka kwa bangan hikai ba hai igni ka ba lesingan sedang na du ma ta ka sngi tang ka jing lam prang ka tukat ni but hadin bang na dep hikai ka jing lam prang ka ba kham juro nganda introduce bahaya gini ki jing hikai khnang ba finda sngot kho ye gini ki introduction lani gini ki jing lam prang kan pen suk ye nga la shai la shisngi ndang kren ye gini ki jing hikai khnang ba fin la ban bot rinti ye ka fi ki jing hikai ka bangadan ban sedang mata ki sngi ki dai ngan kren chapang ka perthei ka ba kin jaman sim kita ka ki jing hikai ka banga kwa ngini sedang mata ki sngi sa shisien ngan ong biang ka jing hikai jonga ka bangan sedang de mata ki sngi ngan hikai chapang ka perthei ka ba kin jaman sim kani ka perthei ka ba kin jaman sim kani ka jing hikai ka bangi tan ka man shai ba ka bangi tan ka man snow tho ba namar ka jing snow tho ya kani ka perthei ba kin jaman sim kanya rap yangi kumnong in shakri nu blay u bangim la ban yo I kanya rap yangi bangin la ban snow tho iki ba kin jaman sim namar kalong ka ba bakla ban snow tho yo blay lani ban shakri yo blay tang dakani ka do jingi ublay ulang spirit ublay ulang supernatural but habang shakri yo blay ni haban rung shakni ka perthei ka bakan jaman sim ladang shakri yo blay ulang supernatural tang dakani ka balang natural nga kwa kan ong ifikandan ka jingi tingkho kanan ka jing klumar kandan ka jing snuthu bakla bat ubaman ru unio ye ka ban pen klumar ye ka jing im jong phi Henry ka jing snuthu ye ka perthei ka bakan jaman sim ye ka jing shisha ngan bu ka taktin ka jing snuthu ye ka jing shisha jong ka perthei ka bakan jaman sim lani ki bai ki kinten wala sngo engan bu ka tin english ka jing snuthu ye ka reality jong ka perthei ka bakan jaman sim ye ka ta ka jing long ba shisha jong ka perthei ka bakan jaman sim
baka perthei bakan jamin sem ka don shisha mdega ba pishu muddur mdega ba pishu phosneo kamdei setia ka ba pishu tharai nga khwa ba pintip baka perthei ka bakan jamin sem kadega ba khamlong real banni ka nega perthei ka ba pau fi ka nuka balong supernatural ka balong kan jamin sem ka khamlong real ka khamdan bor ka kham khrau ka kham shisha ban yega nega pertega bangi yo imangi nakataka daw nang shakri yo blay ga jing shisha kan lang ka ba bakla ngan ong biang ito giktin badan sipon ba ki priyo ki ba ong ila shakri yo blay handray ki ba shakri yo blay nakani ga pertay ka ba kunjado bat ki ba mot pat ya ka ban atem ban le iki ba kunjaman sim na khwa ngan ong ifi lada piklem rong shagane pertay ka ba kunjaman sim lada piklem pat snot kho yegane ga pertay ka ba kunjaman sim haganu guru kom pin operate haganu guru kom pin shakri pin leye hagane ga pertay namaru ne blay ude ba kunjaman sim ki min sim man kade ga ba kunjaman sim ka trinity kade ga belong spiritual ka jinglong lai hawaii kade ga belong spiritual nakataka daw don gi belen ni trinity lani gi jinglong lai hawaii don gi ba ong bahaga bible msimdan ga ktien ga ba ong tangkawe ga ktien ga ba ong lai hawaii lani trinity kade ga ba shisha gata ba ga ktien trinity kamdan ga bible tang ba ngiyo ipat na ga bible barakawai ba blay upan pau ye ga jinglong blay ga jaw ye ni gi lai hawaii yo blay kpa yo blay khon baru blay mun semi khon nakataka daw lanangan batay gane what is the trinity lani ga jinglong lai hawaii kadai ga bakan jaman sem wala atemi kata ga jingmut brio wala perkhat ba pin atemi kata ga ba puli ki kot shibon namar kani ga baro khat yan ongumta baro ka badan ga bible kadai ga bakan jaman sem baro ka ba yedai baru blay kadai ga bakan jaman sem ka jinglong lai hawaii lani ga trinity kadai ga bakan jaman sem ki angel ki deke bakan jaman sem ki kamba mo ki jingpala ki bo blele ki deke bakan jaman sem wat ka jingpen em ki deke bakan jaman sem ka jingat ki deke bakan jaman sem ka jingkerman ki deke bakan jaman sem ka jing iet ru ki deke bakan jaman sem ka jing ka ngan angomni ki kamba ka bnen ka deke bakan jaman sem ka jing duwai ka deke bakan jaman sem ki jing ai jong min sem ka deke bakan jaman sem ban puli ka bible don kaman tip ba ka deke pertai ka bakan jaman sem ki min sem baman ki ksoi ki bor jong ka jingdom ma ki evil spirits ki demons ki evil forces baro ka deke bakan jaman sem but dane ka taka daw nga kwa ngan ong ipi nga por lana pim snau tho ya ka nga pertai ka bakan jaman sem kalong ka ba bakla bat siya ngan ong ka wikiktin kalong ka ba ma hadu kata balik kalong ka ba ma namar ngaji yo i hagating ya ng tigi jonga bagi don ki brio ki ba persyang ban force yala di ki ba persyang ya ka ban le da ka bor brio jongki haba ublay umpat ra yaki siya ka bakan jaman sem lada fi force yala di lada fi nyat jubor siya ka bakan jaman sem pimtip balada ublay khlem yala mifi ngan sa ikai kata siya din haray nga subo kum ka kanjajing maham lada fi supin bor yala di da ka bor jong fi bapin rung jubor siya ka pertai ka bakan jaman sem pimtip dan artali ka pertai ka bakan jaman sem kawai ki deke pertai ka bakan jaman sem kabadan ublay ukpa ublay khon baru ublay man sem khon kadan hanta kadan ki anya kidan ki min sem ki bo ublay labo nga khwang na fi ki balong ki anya but hakawai pan ka pertai ka bakan jaman sem dan usatan dan ki ksoi dan ki min sem maman but day na ka daw lana pimpat long pimpat snut ho yaki ka jingem ka jofi what num shupin bor what chule jubor what force ilade shaka pertai ka bakan jaman sem namar phila phinrong shaka pertai ka bakan jaman sem ka jong ki ksoi but phila phin poi shaka bakla but dan sibon menta
Kiba ngayo kiba singaw thok lumare ka Bible. Kiba long extreme. Kiba rong shigi jing hikai kiba long palat ya jing la brio. Dan giberong sige jing sha jing it sa pho si sa pho me klem da ra do mun sim jong play sige per thai ge bagan jamin sim but ki le ka na ka bor brio jong ki tang na mar bagi shipuli ne ga babo la da firong sige per thai bagan jamin sim kin mau bu jisu rong ha ga gospel ge jong Matthias nang ba sao ha ba jisu le sige jing sha jing it sa pho si sa pho me da pule shai da pule bnya ba jisu la ra yu la yalami u do mun sim khoi le hid la de wat kat u jisu Christ namal haborong siya pertay ka bakan jaman sim kan mau katoga ba jisu ushatingit saboski sabome kadai ka ba jisu urong siya pertay ka bakan jaman sim but haga pertay ka bakan jaman sim uye kendo ya ka bakan jaman sim but kataga dai usatan kaman semaman haka joko por ki angel ki dan ki jong try haka joko por kaman simaman we can do but sultan nakata daw dan ki brio ki barong sa kaning jing sha jing en klam da sno tho ki jing la mo play klam da sno tho ki ban long yela de ki brio ki bala king atyar ki ek kraw ki mo play lo bo hang tap hip bakla namar phila phin poi sa ki jing sha ram but phila ban sno tho bakla but phila ban poi sa ki jing ya bro ngala jio sngau ngala jio ngalaji sham ngalaji lingba gijing shakri blay but ngayo idan sibon gibriyo kiba force de shakri bakin jamin sem dwai bo play unikaya fi ngala onglo pangan ai gini introduction ke bejrong na mga kwa mga hikay binya fi shidin daki points khnang ba pinlaman snotho yagni ke pertege bakin jamin sem fi nda haba kibriyo ki rong plumar shaka bakan jamin sem pintip nda haba u satan ukraini u jisu ura yu na welom ura yu na kawai jaka shogi jaka pitarai ki dia yat ki dia let na kawai jaka da ra yu she drong temple to ra yu she drong lom pitarai ka to bar khat ka dei ka ki yat yang ne pertai em ka to bar khat ka dei shaka pertai shaka wai ka ram jong ka bakan jamin sem hakaba ki rung bahabo jisu rung shigi jing sha jing salpo ski salpo met rung shigi bakan jaman sem nda pila rung shigi bakan jaman sem pim tangan syo nda lakot kato jisu sa tangan hapo kato ka por ka bo blay ra shigi bakan jaman sem ngani to ifi ka jing tangan ka jing sliang kamdan jing day nakataka daw Moses habo rung baru blay hau lom sinai rung shigi pertai ka bakan jaman sem but hantu shong au play banu play sapo ski sapo met klembam klemdi klemtia baru Moses klan ulang kumjo no mi nang to udan ka mek ka bakat ka bakya balai namar urung haga jaka ka bakan jaman sem namar play de bakan jaman sem wala da kadai hau lom sinai hanrai ka pertai ga jak bakan jaman sem kawan hiara ka to jaka baru play urung hang to but Moses urung lang haga bakan jaman sem fi day na kata daw ngayo kinigisngi nda haba kambiang ka jing hikai nda haba ka bakla ka rukom snotho yakini ka pertai ka bakan jamin sim kidan gibriyo ki badang shisdang kidan gibriyo ki ba blayu klempat yalamiki ki ba pli ki rong shigi eki bamday but dan preng jonki ki ba kta wat eki khle jonki dan preng jonki ki ba pai shigi jing biet but dan preng jonki ki ba lek klumar wat ka jing day hiyeng sam dan gibe e no iulak dan gibe e no iki khon dan gibe e no elagi jong ki me ki pa dan gibe e no iki parala projor dan gibe e no iki jing pule dan gibe e no iki be dan ngani pertai namar bagi klem sngau tho ye ga pertai ge bakan jamin sem ki pershang ye kaman fosility ban le iki bamdai ngakwa ngani rap ifi kat bala daga ni jing hikai bapindai ki brio ki bapenan buram yo blai ki ni pertai bapindai ki brio ki banang ye kaman em gu jingem bapinang ka example bapinang ka nuksa pinang ka testimony bapinang ka jingem ka bapenan buram yo jisu pindai ki brio ki snau tho ye ka bakan jaman sem ki snau tho ro ye ki jingem ka be dai ki ni do but ngakwa ngan ong fi u blai khlam wan ye kaman pelongi bangin pen kain lot ye ka bakan jado but bangin rong shi ka bakan jaman sem nakata daw ngakwa ngan pen ye fi man ngi singap hangin sedang hagni ke por lesing num kren jrong ni gane namar menta ke singi kwa ngan ai gani ke tien ka ban rap if you pin singap tho singap hangan pen ifi ye ke jing shisha jong ke pertege bakan jaman sem fi kadan ko ke tien
kabangan pen fi meta gisni bat nga kwa ba fin snga ba naman ngala study gane ngala puli gane fi malaga por nga puli gane ga bible khamtam i kitab Genesis habo blay thaw ga perthai kum lo thaw ga perthai tang hnreu sngi ba sngi ga ba nyau shong thai ba hado menta gi scientist ki klumar hado menta ka dan gi kren ga klumar ga perthai kita gi ba start jang ga perthai pashang banwa dan gi bla klumar ki omak ni perthai gam dai gi dan tang ndri wajar snam but nang ta ba ni perthai ga dan de million de snam de million years but menta ki klumar menta hado menta ga si ubriu hi umla ban perkhat kum no blay thaw gi perthai ha gi ndri si nga khwanga nong fi nga snelsen ai gi briu nga perkhat gene wat nga mdai ba nga kren ben hare nga snel thamula gene namar kum no pin snel tho yo play kum no fin la ban snel tho ya ga jing ya ga creation la ne ga ta jing pen lang ya ga ta jing thau ga jong play hakano guru kom bin snel tho ya ga ta jing mayan ga ta mystery jong ga jing lang play lada piklem pat snel tho ya ga jing shisha jong ga perthai ga ba kan jaman se hakano guru kom bila bin snel tho bo play ubo yo brio hakano guru kom bin snel tho bo play upar sat man se me brio kalang ka ikai ka balang impossible ka bamla long ba bin snel tho ya ga ne da ga khli jong fi nakataka daw nga siya sngaw ngo igibrio bakim tre setiaban rong siya bakin jaman sim lani ban siya ikay lani yakaban piniang ikata bapin laban lang bakin jaman sim kanang bapilaban sngaw to bakin jaman sim fi yang habang puli gani ngala ngan ongum ni hakajing sngaw to junga uplay simpor don riu sngi ban chnai gani gipertai kam dega ba eu blay tau pertai deki hajar tali haka shisni kuma pitep menta ki scientist ki lab batang ki galaxy ki dan deki hajar tali deki million but ngani thui figure nega universe ki nega pertai ki nega solar system ki ne baro khot ki nega bagas pertai kam pat lab lut but barabor kimla ban ngai bo blay tau igni namal ba kimla ban yo blay but kimla ban ngai igni ga bible na khwa ga no figure ta bar khot ki dai ka ba pin klumar na ni persang ban yit iki bakin jaman sim da ka jingla ka bakin jado a ubriu ngan bo de ka ktien ulang melang ba me persang ban snel tho yanga ong play fin pule kitab Isaiah play wong kumta pi pule kitab Sam play wong kumta u bebet aburai ke sam ke fra wong ubriu ulang ayu try ba me wan kmiu namar habang pet yag benang yag klor yag met benang yag jing crowd jong jing pelang de jabe ubriu long ayu habawa ubriu long ayu bemon kmiu kamamon uni ubriu dan ayu ulang tangi dust tangi particles upam dan khmat dong ni nong thau kataru ubriu persangi kabanwan kataru ubriu persang ban artetien kataru brio sedang ban kio ke jaka kabau snel serang ban wat you know blay bekrau but dai ni ka daw nga khwang anong fi snel tho e ni gawai lada fi dai ki brio be khanjaman sim ka suk palat ba fin snel tho yak e mo blay kurana ga bible nga khwa ngan pen e fi ni ka por ba fin interpret e ga bible ba fin pen sha e brio wala persang da ga ba fi puli palat na ki commentary bapi puli palat na ki kot ba ngi jing tho ha ki ni badan kaman puli namben bapi puli ki briu jong blai ki ba shisha hare kai ga banga khwang no lada ya ladi fi klem pat snut ho ya ka bakin jaman sem finomla satya ya ka ban shukopi na ki we pa ki briu na ka ta daw ngan sai kai ki ni ki shden bangi ni puli khimbiat ya ni ki kitab Genesis ka banga da kwa banga da puli bahaika fi ka dan ga we ga lanong ha ga ni ga ba ha ga we ga khot hagani ki kitab Genesis kabanga kwa ngan pen khi e jing mot jong fi namar gane ga pen khi e jing mot jonga hakapor banga pulika kata ga dai ki kitab Genesis kalanong kabalai tangine pule na ga khat ka bakindai snap ngan pule ongum ne kitab Genesis kalanong kabalai khat ka bakindai ka te utrai ubau blay ula khat yo Adam bat uda ong hau medan shai ukli yo Adam
uang Adam medan syai kaniga de khat fi yang ashimet nadu min shwa ngam junut kren ngam junut hikai hagi jingiseng wala nga jios ngawi gi brio jo blay ki kren wala nga jios ngawi gi brio ki yalap igene henry hagaru kampune bible jonga ngadan kawai ka rukam perkhat kabayakani ga khat ngam nut setiaban kren namar nga perkhat yo blay bo de blay bu kraw nga perkhat yo blay ne blay bu taw ga beneng kendo bu taw nga ba de fi bo de blay uba ke jinglong blay jo u ga ba kraw pala nga yo iya ke kitab sam ko nang ga sispa lai bu kundai da pipulini do khat ga beneng kong ter filap ba u David abu kren shapang blay ong mela yet yanga mela itu yanga metep ga shang jonga metep ga yang jonga metep ga thia jonga me shanungan pet na metrai lanangan le chibkot ga duria hang ta medan lanangan rong chibchileo jonga nyamra hang taro medan hangnung le trai metep me itu lo yanga mela blay metep lo dik ek bro ngitep bo no blay udu blay ubatep lo dik ek bro ngi juang de kitien parang ude the omniscient God, the all-knowing God, ublay ubatiplat. Ngayon nga puli gini kitab Genesis, kalanang kabalay gini khat na bakandai. Banda bo blay uwanwat yo Adam ka imadin bakila bam itu ding jong jingtip ka bahabat ka bisnew. Hadin bo satan wan penshoy ki bat haba ka im kala shim kala bam. Bat haba kala ay ho Adam bat haba Adam ula bam. Kabab kala pen penyi ki kmat jongki bat kila yo iba kilang lingkoy kila tap ila dia ki sliding dembor bakiri alendat jong dia bado blay juane kendo iki malang sngi hagni sngi ndo blay wan pipulene gni khat wang Adam shano medan ngapur khat ye gni fi kapenlong nga bangamlut ban kran go mga ong mene balay try habam don brio wa tu por la da bun brio le se menta ko manyo pra billion ki brio na pertai le se blay la ban kham sito man wa brio andre ki tu ki por dan tang argot bat tang argot ki brio gidan ki mo tau hemi mo bat nga khwa ga long fi ngi ki por la da kat u blay u batip lo di ki ai wat yo Adam ban lap na mauri tang lendet u dio nga khwang nong fi how perkhat bahai kita the shy baba people in Bible da perkhat bah hato uni blay ulang limited adu kata hato rit adu kata hato blay tip tang namar bau Adam uri tang khendiat ro yo isu kan bangipat ngialap bau blay de tip lot bat ngi de tip ro bau blay tip lot iki baro tip ya baladak utip ya menta utip ya pansawan utip lot shanongi dan kay ki bangile ublay tip lot te balay pat hang ni wang Adam shay medan day hanta ngakwa ngan pen ki gijin mo jofi khnang ma pin sngo to ye gijin shisha jong ka perthai ka bakhan jaman sem bat ka perthai ka bakhan jado lani ni ka perthai ka bapau fi ka Eden siap hai kita wale jwal Eden menta dan ki brio ang ka Eden ka dan Iraq dan do bom mang ta Iraq menta nga khwangan ang fi ni ka par wale jwal ka Eden menta haba blay tawi ni ka perthai ka ni ka natural world haba blay tawi ni ka perthai ka bapau ni ka bangi imbangi nga khwangan ni to fi wanra ka Eden na beneng baru bo apa ni ka perthai but hapo jong ka Eden ka dan ka jurisdiction ka dan upot nama pikan mau hadin bau blay bena yu Adam udah bu da angel babat bat ka white lam ka bernai ka baki talan pro saudang ya ka pereden ka pamut ka Eden ka dan upot but hapo jong ka Eden nga kwangan ang fi kambon hi ka day ka bakan jaman sim baro ka badana Eden ka day ka pertai ka bakan jaman sim la fi snow tro yakata ka jing shisha kan pensok fi bapin puli ka Bible kan salt ru yakani ka jing kali ka mga kali mga nakadkhat ka bakandai fi ndaw blay uladep tau yakani ka pertai
upo ye ke kpereden bat kene ke perthei kene ke kpereden kene ke blai bo yo tieng to ke jing embro hangning ene thoye fi ndau bo ha ke kpereden kene ke balang spiritual world kene ke perthei kene ke ram ke kenjaman se mangne nakata daw pun sini perkhale ke eden ni shay ay kerteng wat iki restaurant wat iki stadium wat iki jaka jing iki eden bagi perkhat baik ba dah perkhat bakin jado wali perkhat gumta wali ay kerteng eden ni ga yeng jong fi na khwa ni toy fi ke eden gede ga perthei ke bakin jaman se ka ba hang tau play bakin jaman se muan Pau Adam ke em na tau bo akini ke perthei ke bakin jaman sem. But dai na ke dau nda haba bo iki ke kper ke bakin jaman sem. Fiu I hang ne ke jing syakten kamdan. Hang ne ke jing yap kamdan. Hang ne singap ha ke jing le ran kamdan. Dan ke beu ba ang ba ke be hikai ba ublei bu yu Adam ke em ke pereden atau tap deka mau tap deka buram jang o hot kala ban long ke taru ndrei lada pi perkhat deka ni ke perspektif lani deka ni ke lenti ke banga hikai manga ngakwa bangan ong fi hak pereden ke jing tip ia kata ke jing le ran kam shim dan ke jing mot jongki Nabar baro kidana ka bakin jaman sim, but haka bakin jaman sim ngani tu ifi, kamdan I ega bakin jado, bapin perkat. Mdan ega bakin jado, ki kmat ru ki yo ida ka bakin jaman sim, ka jing sngal thot ru ka ega bakin jaman sim, ka rukom im ka ega bakin jaman sim, kidana haka tak ka innocent stage. Haka baro kidana ka jaka ka bakim tip ru em ki tip tangi ka bakin jaman sim. But day na kita daw ublay da wani kran ki urong ba eden baru adam ke em ki shang baru blay eden na ka bikin jaman sem but nda haba adam ke em ki la bami tu dien de jingte pe ka baba ka besniu ye ki bo blay la mahami ki fiu I nda ki bami tu dien marsen bami tu so jong tu dien de jingte pe baba ka besniu kapapin pau begini ki brio marsen bam ni to ki haba ke pop jang ke jing pam ko ngo but marsen bam ki mino na ke perthai ke bakin jaman sem ki rung shagani ke natural world shagani ke perthai ke pau marsen mi na ke perthai ke bakin jaman sem ki mino shabar na ke ni ke perthai ke bakin jaman sem shag perthai ke bakin ja do la ni shagani ke natural world de hanta marsen mi ke jing mot ke lang kan ja perthai ke jing yo I ke lang kan ja perthai ke jing kren ke lang kan japertai ke jing snel thok alang kan japertai but ki yo ila de ki link khoj ki puri ila de ki tap de ki sliding dembor kita ki de ki jingle kan japertai do menta be ki bre ki tap ila de ki aka but ne kwa ngani toifi nda habo blay wan wat yo adam ke emma ke pereden wan wat shekata ke pertai ke bakan jaman sim but nda wan wat shek pertai ke bakan jaman sim u klemlap yo adam ke im hanta nakata daw u blay u kuli yo adam shae medan namar u klemwan wat yo adam shakani natural world ulet wat shak pertega bakan jaman sim but u klemlap yo adam kata ka de ka bang kwa ngan ong ifi ndai bo blay tip ndai bo blay la ban tip she ki let she ki dan u blay u de bakan jaman sim u la bo iki ka pereden ka bakan jaman sim ba ba wan wat iki ka pertega bakan jaman sim u klemlap iki na ka da u kli she medan but nda haba adam u yo snow ga jing sawa o trying ile rangi shapting na marbangila le proper ngila lingkoy marsen angum ta u bleyo ang ngatip mela bam no ding jung jing tip ke bababa sneo but view I hanta udan ha jaka urung no signi ke perthai but no mi signi ke perthai ke bakan jaman sim u satip ke le ran u satip ke tiel u satip ke treshitom u sa ke jing tim usa sha be na gani ke perthai bakan jaman sim but usa yan but ke pop ke hier but nangta ke se jinjara ke khakun kha ma ke pun ke kha but nangta de ke sami ki ke bakan ja perthai but dai na ke da ng khwa an ong fi tang da fi pule ke bible the fimsel tho igini ke kan pelong fi ba pen poy ke jaka ke baklumar
la da pipule ka Bible nga kwa fin snot ho igata namar kani kanya rap igajing em ka jofi snap ngan pen ikin dia hagani ka por yagani ka pertei ka bakan jamin sim bakadai ka bashisha kalong real kadai ka bashisha ngan pen ifi ka wege example na ka Bible tangini pule na ka kitab kis em ka baar tangini pule gane ka kitab kis em ka baar kan ma mga krene ka bakan jamin sim daytang benta mangi bang ilay long ngilay pediang man sim khot nang ta bang ilay twice late nang ta ma bang ilay ya snot ho yek ta ka bakan jamin sim ba bakadai tang mangi em kala don ka bakan jamin sim na do eden but nga kwa ngan ong fe ka jing shishan do jisu wan jing ka patay wan ban yap lo ka ding funa ukwa ban restore biang ia kita ka pertai ka bagan jamin simba mangi ngin laban do ngan sai kai kita ki ik bijileu kham shadien handai shwai kita nga kwa ngan wan ra shwai gini ngan pen ithu shwa ipi baga pertai ka bagan jamin sim kadai ka balong shisha ka balong real but I bo play unya rap ifi dakni ki jing hikai tangine pule bat nga hagani ka por na ka kitab ka ba arkis iem kala nang ka ba henryo da pipuli hang negadan ka jingele apren usim Syria buketeng Ben Hadad bagadan ka jingele kaba u shun ye u prophet John Blay u Elisha but namar ba u Elisha nda haba u Ben Hadad u lejilet ma ki Israel jula ban job banda bo umla ban job wat kulli mano ba yitu yigi plan yigi boj yigi strategy let ma dan we brio bu sngoto am dan ba yitu hande udan we brio ubadan antaya Samaria uta uday u Elisha nang yitu pa u yitu yigi ege ba mekrene ke kamra tiya go jame namang de prophet Job Blay Ben Hadad u klem shongsho plan ni gaban let ye gaban peniap yo Elisha ura pa pipuli ga Bible ang la pipuli na gani nang ka ba henrio khat lai ka ang utiula ang khilet mi heudan bagan pa wala mi u tele thu yu de ga ba ang khmi udan ha dotan namaga taula pa shatai ki kulai ki kali baru pa je pom shibon ba kila let poi min me bat kila kerkot ig shnong bro sodong ura de shipai de kan hon shipai ga don bor ringkat bagi wat lam ker sodong ig shnong ke sodong ig yeng ga jong Elisha pro shime abet ker sodong daga bu tumu ya kaban ra'yu Elisha ban piniap yo tangini pulin de khat san go dia haba shakri jong tau brio jong Blay ula kidang step bat ula mi no akmi upat ya pom bat ki kulai bagi kali kiladan baro saudang gesnang baru shakri jong ula ang wow ko kunrat kum nong yen le shangan ang ifi umi ulu shakri shabar min step kidang step dang shukir rumah dang rere dang shumi shabar klem tip setia baka yeng jong ke shnang bro kawai kila ker gi sipai ki ba wan ne ga ban ker kut e ga yeng jong bat ndaw ni shakri mi shabar daki khmat ki ba kin do yo i kum yo ilang mangi baro yo i gi sipai gi jong Ben Hadad bi ki ker sauda ke jing yo i fi ke khta e gi jing im jong brio day hang ta ga de gi ge bu khrawla na ngi kai ke jing yo i gi jong ni shakri ka pelong i unin kong ba un shep tiang bat ka ba ar ka dei ulin nyaru yam kana ngot breng jong fi lin nyar bat pi yam namar ba pi yo i palat da ka ba kin do ya ka ba kin do wat la da fi shakri yo Blay wat la fi shong ha ga yeng ka ba don u brio jo Blay pidang lin nyar pidang yam wat ha ba pi don ba Blay namar ba pi yo i palat e ga jing e ka ba ker saudong e fi kita ka dega weakness kita ka dega jing talat jong ni nda habang yo i kumalong ni shakri u yo i saudong e gi sipai bi ki ker gi yeng ga jong Elisha
Umban seben lenyar baluang wow ko kenrat kumnungin le kelumar telim kumnungin le ngia dan tang arngot ki sipai ki dan di hajar kumnungin le ngas ngau lengo baka Bible kong u Elisha uang u what shut tiang singa bamongan de keren bahaya ngene what shut tiang na bagita ki babat ngi kilang kambon ban ya ki babat ki nganut banong namar baka Bible ka krem tho nrengan at mga nang ni na mga puli ngene ngasot tho bau niu shikri nda habau Elisha uang what shut tiang mame namar ki badan man ngi ki kambon ngi badan bat ki ngani tu fi nganut banong lanu niu shikri ulang ko mangi unang me kren mela ktakli mela duna namar medan yang au shikri lok memdan khun memdan hakanung ru kamong ya bun mangi abay dan tang argon khwanga ni tu fi u Elisha ang Bible khat yo niu shikri u dua iwang singaba wang atrai nga kerpat ya me tu penpet ya ki kmat jong u ba unio i ti utrai ula penpet ya ki kmat jong tau samla bat ula yo i ta khmi ulo mula tap de ki kulai bat ki kaliding bro saudang yo Elisha fi hangmi me kwangan ong fi shikentien naikirki singaba u Elisha u klembu shakri u matla mjidan babu nong trai da ka babriya da ka matla hinjinjara bibu nong trai da babriya da matla kan mi jingi hala kan mi jingi klumar kan mau ni shakri u yo i gisipai ulong clear ga vision ga jango tang bau yo i tang dai ni ki khamat bakin jado bat u Elisha u khat yu ni shakri u dua bokti uang try play ki khamat jong ni shakri ka khamat yun play abau iman henry kan ni ga jing shisha jong ko pertege bakin jamin sem u play u jubab yiga jing duwai jong Elisha u ong u Elisha ngan duwai bat abau duwai khmat jong play u play ki khmat jong ni khna u ni shikri bat nda habau play ki khmat bagan jamin sem u yo i bagi sipai ki angel jong trai ki kham krau ki khambon shisha ban ki sipai ki jong Eli ban ki sipai ki jong Ben Hadad bergata ke pelong yo u ba un kemen ba du khlem len yar shu hanta nga kwang ang fi u Elisha u tiaso ye u tep bro shime dan gi shipai beker hare u Elisha u de brio u bakin jamin sim u blay u la plegi khmat bakin jamin sim u la deb yo i ye gane ge pertay bakin jamin sim ba khamdan bar ka kham khrau ka kham long real ka kham shisha ban ye gane ge pertay bakin jado nakata kada shep ding ban ge khwa nga nong fi me da gisni kata kada ge badan kam palat yang abadi fi bangin shakri yo blay balengi linyar balengi yam halu mata balengi pertay mata ke kelumar balengi kelumar kan ni ke jingpang balengi kelumar kan ni ke singi bangi yo i jing saudang kadau kadai bangi yo i palat tangi ke bakin jado bat ngi em ke pertay wala ngi duai wala ngi ngat blay wala ngi shakri blay ni klem yo i ke bakin jaman sem fimtep ngani thoi fela dengan chukran chikentien kanega virus su kanega bangimla man yo ikalong invisible kanega bangimla setia bangin yo kanega virus and ngai ngi deng mas bat ngai ngam kran persai kita ngi thet kikti ado bala khoi kikti gichingi namar bangi ngai ya kata ka bangim yo nga khwa nga nong fi kanega par ai bo play un play ki khmat bagin jaman sim jingi bangin yo ya kata ka jing shisha jong play jong jing shisha jong bor ka jong min sim khoi ya ka jing crowd jong ki angel ki jong try ya ka jing long shisha jong ni ka pertai ka bagin jaman sim kata kan penlong yo fi ba pinum shakti ang ka jing ladau play ki khmat bagin jaman sim balai phim ngat me ta gisni baki badan bat fi ki khambon bani ki tagi badan ngani ki pertai ban nga kwa nganong fi hakani ki jingja nga shiwanra kum ganuksa ba finyo ba ka pertai ke bakin jaman sim
kalang ko beshisha. Sakaway ngan pen ifi gani gapor. Nagani ga Bible kat padang lap. Ngan pen ifi sakaway. Napi puli na ga gospel ga jong Matthias. Nakalanong ga bakhat nyo. Kadan gapor ba Jisu kwa ban hikai ni gisunran. Khamtam yo Petrus yo Yohanes mo Kibriyo kiba bat u Jacob Kibriyo kiba u Jisu udah shania na peleng di gisunran. Ka Bible ko angal nang ga bakhat nyo. Andala Henry sngir u Jisu u Shimlam yo Petrus yo Jacob u Yohanes para jo ulay lam kish kerpang shaulum bejrong. But la penkala dori u khmat jo ki khmat jo kala ting shan kum ge sngi ge jan jo ge la longle kum ge jing shai. Akhmiru Moses but Elias ki la pau ki ge kran but u Petrus ri tho ulang u ko Jisu ko try ka bahai ngi bandan hang ne la da meman ngan thawang ne likely ge yeng trap ka way me ka way Moses but ka way Elias. Hang ne ngan ra fi. Balay bo Jisu ra Petrus Yohanes but Jacob sing ulom. But hang ne la penkala dori u Jisu. Ndaki pet u Jisu kan sam ki u I ga dor ka bekim ji u I. Ki u I u ha ga dor ka beshisha ha ga buram ka bekin chapeneng. Kum no long. But ki kmat jo u ki ting shan kum ga sngi. Ki jan jo u ki long le kum ga jing shai. But ndaki u I u ki yo isi yo Moses but yo Elijah bakiwan yeng lang. Kwa nga nong ifi balay bo Jisu ra ikiban pen I gane. Ukwa ban hikai ki sunran. Baka pertega bakin jamin sim kalang real kalang shisha. Walid shakri yang ba piyo I yang kumne. Ong Jisu ki sunran dakani ki jingcha. Ngam kwa bangan chipen I fi ngan shui fi bangadei ubala ubadon bor em. Nga kwa ba pin snutu inga haba pi bot inga ong try. Bala da pi bot inga. Fide finyo I ba nga ngamya tang na kaniga bukin jado. Ngamya tang na kaniga batangan tang na kaniga batay. Hela nga day kun jo play. Uba snutu iga bukin jamin sim. Ngaya yad baru Moses, ngaya yad baru Elijah. Ngata na ga pertega bukin jamin sim. But ngaya lam khanang ifi baro laingot bangan pen I kata jing shisha. Bang idon haga bukin jamin sim. Bapinyo I kata ga bukin jamin sim. But snap ngan pen I fi gini. Lalangan kran ni gini bejrong ba. Fitip na yam hang ni ngalap yo Petrus. Bau persyang ban atem. Dah ka bakin jado ya ka bakin jamin sim. Wali sawi engan kran kandiat gini. Fitip u Petrus ndaw yo I yo Moses yo Elijah yo Jisu bakiwana ka buram. But bagani ka Jacob rockaway ka tap da ka buram play. La rai ki siya ka pertega bakin jamin sim. Fitip u Petrus sudan ka jingmot bakin jado. Uang ini kitian up try wat pale up Moses ut pale up Elijah wat pat pet nga day wa expert shna yin jan shna yin trap shipangan shna lightly yin trap ye me bro lai ut men shang ne fitip hadu menta shibun ba ni persyang ban tap be bakin jamin sim hagi yin trap bakin jado ni persyang ban tau balang ban tau niam ban tap iki bakin jamin sim hai niam magi sauken ro jengi bangi persyang ban kontini ki ban tap iki bakin jamin sim ngakwang nang fi kata kadai ke balang impossible ke balang foolish kadai ke bakin jak kaba kinja do kaba pinsel si blay kata wat naik persyang ban tap iki bakin jamin sim agi ni ki yeng bakin jado Blay wanga ngam shanga ga yeng ga tau de ga tibriyo. Ngam ji shanga ga jaka ga tau de ga tibriyo. Mentangi persang ban tap ya ga bakin jamin sim. Hagani ga bakin jada. Pimla what tau yeng trap what tau yeng trap Petrus. What kren klumar ngayo iya gani ga jingkran jong Petrus tang kren ro klam kren u blay u Jisu u ignore gani. Ule kumno ka Bible kong haba udang kren. Kamot udang bon kitian ni Petrus. Bible kong ulo bating shan ula kaiki. Kmiru kitian uto ulo kong niu long khon jonga uba e. Hau ba sngaw ba e pin sngaw yu. Haba ki sunran gila yo sngaw gila demgan gila shep tiang shibun e. U Jisu lawan hajan ula ktaiki ula ang wat shep tiang.
habola khmet ki khmat ki mi ini nuru Henry tang yo Jesu hi u Jesu men ne rung shi ba kin jamin sem but men tau mi no bana ba ki pet yo ki yo ibyang hagani ki belong natural haga ba kin jado ndigi hian no tau lum Jesu wang ki what it ho you ro fitep la de fidegi re pule bible sa pule him fin ngani ki tin ki jong try yo Petrus ba khani ga jing pen I ga ba kin jamin sem ka pen long yo Petrus nga chet snot palat ngani ki tin Bakani ka jing pen I ka jong Jesu yo Petrus yo Jacob yo Yohanes ka kta sa da nadu ngani ki sni da ki pau posnem hadu ki sni ki bakhat do u Petrus u yathu ngani ki jing shisha haga shithi ka ba ar jong Petrus ka lanang ka baninko puli ni khat ka bakhat riwang namar ngim simla bot no igi puris kam kai balak thau nang sianti man bangila pentip api ya ka bor ban ka jingwan try jing you Jesus Christ hena ngila yo long kinong yo igi ta ka jinglang buram jong namar ulap diang no blay bong kupa igi jinglang buram ban igi jingpenan buram men balawan kat kene ka ktian hu na ka ta ka buram ba kraw ba ting shan uni ulang khon janga uba e hau ba ngasngaw ba Tiya gani kiktian ngila yo sngaw mangi baka da wan na benang man bangila yo dan lambat u how tau lum u bakintang fitep gani kiktian gabu Petrus ukuran ang nigadai haka por ka bula temen ba haka por ka bula day ben sya kumu Marta na kabintau Jesus Christ banabu yalap ikibriwang ngaklem krene ka puriskam ngaklem wanyalap api ye kita ki kubor ki bala nang tau sianti de kibriw habang pentip api ya ka bor ka jong play but ika jingwan ki jaw Henry nga kren ika eka banga da yoi but ka banga da snow to namaruang ala ya don lembat u how to lu mo bakentang ka ta ka jing yoi hang ne ka lanang ko bakhat nyaw jong Matthias ka ta but ka change ka transform ika jing shakri play ka jong Petrus brok away namar ka ta sa adu ki bakhat do nga khwa nga nong ifi minta ka siru ka don ka mi fi ba pin sngot ho ye jing shisha jong ka pathe ka bakin chaman sem la shai gan pateng ye ne ba nga nget ka long ka jing min to ye fi paro nget blay un play ki khmat bakin chaman sem ba blay un pin sngot ho ye fi ye ka jing shisha ku blay shibun ba pi snap tang ma khwa nga nong fi la da fi kwa ban ya shisha ban shikri blay snap ye ka jing hikai bun sen Yai snap, wala kirki snap shi snap. Kan pen shai fi, ba fi degi brio, ki ba kan chaman sem. Blain kur khui fi, ngan duwai. Ku tra inga aingo ime ba me penla inga ba ngan hikai. Ia ka jing shisha, jonga pertei ka ba kan chaman sem. Mana blai ba e jonga kupa, penlang ingi, bangin san ngin, he ngin, ya aga ba kan chaman sem trai. Banginum syak kupa, bangin siyat sa aga taga jinglang bakin jado, bal bangin perkhat ya metang daga taga jingmut dur bakin ja beriu jengi. Trying a dua play, play khmat jengi. Raingi shi taga bakin jamin sim. Penlong gini gi ba yo sngaw, baro gini gi ban sa yo sngaw. Ya gini gi jing hikai try. Bakin sngaw tho playang try. Ni hap ban rung shi bakin jamin sim. Bangin la ban sngaw tho ya bakin jamin sim. Knang bagani ga pertay ga bakin jado kanam dan borban kta ingi habangi rong shi ga bakin chaman sem trangi ailot shime ga buram ko pa namar ga ga jing hikai ha ga kerteng ga jong chi sungi duai amen bad amen play un ker khui fi kwa fin share shi ga wai kwa fin yai snap ka ko mangala ko bless you